Kanigay ka Akashvani Shillong ka khubor ban puliday Alvarin Kharwan lang. Kimat ki bakongsan jong ka khubor menta ka step. Menteri rang bakdo Narendra Modi ulaong bakari India kadang yai kenjo syaki maumer ki bathamai haki jing start ba menta ki biadai bat ki kam hau. Menjor ka sarkar pedeng ban snano da ka surok folin na umyam Shillong. Bat ka Meghalaya Games 2008 kan sedang nadu lasai kasngi ha West Giant Hills. Ki khubor ki babnya. Menteri rang bakdo Narendra Modi ulaong bakari India kadang yai kenjo syaki maumer ki bathamai haki jing start ba menta ki biadai bat ki kam hau. Ulaong bakani kalala banlong namar kari kadon ki start science ki bayo ijngai bat ki riu perkhat ki rukom trekam ba kampala ki bawan ra ki lat ki bawengi ki ding pingkyang ki balek se kari kala banyak kendu haki por ki banwan. Habakran bat ki pat kari ling baka program man ki bat haka Akashvani henen kasngi ublay Modi ulero ya ki jingjob jongkari dangshen haki kam hau. Ulero ya ka startup ka bapenmi ya ki technology ki bayadai bat ki kam hau na Bangalore ka bakerteng ka pixel namar ka jingjob jongka bat penher ya satellite shimet bala tip kum firefly bat ulaong ba kani kadai ka jing sedang jongki sien jam syaka jing shanya haladi. Ulaong ru bakani ka jing job ka kadau syai ya ka kerdan jongkari India kum ka nongyalam haki jing start haki kam hau bat ka pen iru kum no baki riu shimet kilas dang ban yo bor ban trei ki kam ki biadai bat ka. Modi ulai ru ya ka ISRO namar ka jing job jongka ban pendap ya ka space docking jongki satellite ka bala dep le dang shen. Ka sarkar pedeng kala menjor ban snano da ka surok folin na umyam Shillong. Lakmi linti baka jing don jong kani ka surok folin kan kampen kelut ya ka jing deheng kali ke bala jubo ya bun ki nong le jing let ha ka jing jenjar. Usembut Menteri Rangba ka Meghalaya uba Preston Tensong ula penbena ya kani ka jing menjur bat ulaong ba ka sarkar jela kan sasdang kloy ban ya kren bat ki consultant halor ka linti ban shna ya kani ka surok. Kani kan long ka jing sedang ya ka jing sandur ya ka jing shna jong ka surok ka bakongsan tam ha ka jela. Laban kedaw hang ne bawat la ya ka folin na Guwahati hadu umyam ladap banshna hendrai ka jingshna penhe ya ka surok umyam Shillong kadang sa ateng namar ka jingbun ki kali ki bahap ban ya ling ba jongka kumta kani ka surok thamai kan yarap shibun hakaban weng ya kani ka jing bat kan pensuk ya ka lek kawan na Shillong sha Guwahati. Kinong dia badan ha khandai lat Shillong bala syajit ban kenria jaka ken selej ban syong dukan ha ki laiteli ki jaka dia madan bala bu kerpang na do ka hnyau tarik benai rempang uban wan le thu ka Shillong Municipal Board ka Town Vending Committee kala pendap ha ukala lengkot arhajar arpusau ya ka jingwat bnya badan kam banjit ikinong dia madan katkom ka Meghalaya Street Vendors Protection of Livelihood and Regulation of Street Vending Scheme arhajar arpulai. Hadian ka jing bishar bnya ya ki jing dawa ba ki jing persya lapenmi ya ka thop kerteng ka bakhat du jong kinong dia madan ha usnam balala. Da ka bapen syong nong rim haki jing ai jingmut jong ka Town Vending Committee ka sarkar kala jiet ya ki jaka dia jing dia ban syong dia madan ki bakentop ya ka jaka yang kali ha khrum ka muda kaliang basyakmat jong ka muda kompleks bat ka jaka yang kali ka badan mar persya bat ka SBI main branch. Ka municipal kalayat huru baka bor sensyar district kat kum ki hukum jong ka sarkar kadang trai ban penbahai kini ki jaka dia jing dia balabu ban penbiang ki jing don kam bakongsan bat lakmi lenti bayakan ni ka kam on pendap hakatayo baningkong jong upnai rempang uban wan. Ha ka jinglait khandra ka bala penlong ha kasngi sat jan balala ha bitu pahar Margarita Assam la set pendam ya palat khatlai teli ki parti dewyong liukhnai la kem ya saungut kinong penti dewyong bian la khang ya arteli ki office trekam bala seng shipor bat la kurup ru ya ki machine bapendan kam hakabati dewyong executive magistrate badai pet ya ka district Margarita Pritam Gogoi director general ki pulet GP Singh ki pulet ka district Margarita ki nongtrei na ka North Eastern Coalfields of Coal India Limited
bat ki officer na ka office u sub divisional engineer jongka Assam Power Distribution Company Limited ka bapet ya ka Margarita kilia don lang ha ka ne ka jinglai khanra kani ka jinglai khanrai ki parti Dewyong Liu Khnai kala ja hadien ka jingelang jongka kanhon ki menteri ka sarkar Assam kabala long ha ka khan riu tarik ukula lengkot ha Morigao hakani ka jingelang larai ba barok ki jakati Dewyong Liu Khnai ki badon hakatain shatai lammi ngi jongka Assam on set pendam no shijunom but on sapan mi ru ya ka SOP kani ka dei ka Akashvani Shillong ka bawalam shapi ya ka khubor Meghalaya Games 2008 kabalabu banlong ha West Giant Hills District Kansas dang la shai kasngi. Kinong ele kai ba kinong penyat na barok ki district ka jela kila poi henin kasngi hamadan lat mukla West Giant Hills District. Katkom ka jing pentip balayo lum na ka Games Technical Conduct Committee jong ka Meghalaya State Olympic Association. Leat huo baladan baro lai hajar prapusangut kinong ele kai but lais pa sa puway ngut kinong penyat ki balapoy syaka ni kalumpung yelek kai sports kaban salong la syai kasngi. Haka ni kalumpung kindon ki jinga khun baper haki ar pakondai teli ki jait sports. On sedang ru ya lai teli ki jinga yelek kai thamai kentup ya ka roll ball ka yoga sana but ka lawn bowling haka sien ka baningkong. Ya ka jinga khun Yakob jingi but ka golf an penlong Shillong. Ha Assam ka jingdon ki bayap na ki jingja accident kalahir da ka khatn rio point saw iway percent. Lethu ba nadu ka arpusaw tarik ubnay no opra arajar arpusaw hadu ka khatsan tarik ubnay kalalengkot arajar arpusan. Ladon shispa anru pulangot ki bala klat na ki jingja accident katba hausnam balala hakaju hi kapur ladon shispa khandai pusan ngut ki balayap accident. Menteri Rangba Himanta Biswa Sarma ula pensngaw halor kanika khubor ka ba ay jingkermen. Haka khubor sarkar balapan mi u Sarma ula ong ba kanika jingduna ki bayap aksiden ka long ka ba ay mensiem. Hendrai ka jingdu ya shispa anru pulay ngutru kadang long hi ka jinghuslay ya ka jela. Ula ong ba ka long ka badan kam ban yay tray shitom ban penlong ki surok ki balat na ka jingmaya baro. Ka sarkar Assam kalayay tray ban penbahay ki surok ki singkien ban ay jing pensay pa ba halor ka jing sngany ban yat ki surok bat ban penperkhingi ki an ki biaday bat ki surok khanang bakalet kawan haki kanlong ka basngan. Ki pulit ka Manipur kila kem ya uway usenrang bat kaway ka kanthay halor ka jing keno bakila pendon kam ya kadaway pen it jubor ya ka kat ka baki dia hakayaw Huay Ramban Keitel kabadon hakayaw kabalong kayo kabahe ha Imphal. Hendrai lapelait no ikini ki arngot hadien balale ya kabadon kam. Kani ka jingja kalapaw perthai hadien baladon kaway ka video kababaro kilapan sa priang lengba ka Facebook. Hakani ka video layo i ba utation rang ba katay ka kanthay kilawi ikikat ki badang jerngam hakadaway balasuba bakalong kadaway ba pen i jubor kabala ban bu ikinong bam hakajingma. Yakini kikat ladi hakate kayaw jong kanong ba Imphal hakashipaw tarik menta ubnay kalalengkot. Bat markom tahi ki pulit jong ka Imphal kilalet ban kiam ikite ki arngot kinong dia bat toket yaki. Ka Mizoram kalakalalong ka jela ka baningkong nakathain siya tay lamig ngi jong kari India ban sam ikikat jingdon jingem hapo ka scheme sarkar pedeng balatip kum ka swamitva yojana lane ka survey of villages abadi and mapping with improvised technology in village areas yojana. Lapenlong ya kajingya lang bansa mekinikikat hakasngi sa jan balala hakajingya don lang jong ulat kanika jela u General VK Singh lengba ka video conference. Habakren hakani kajingya lang u Singh ulapan pawi kajing sngaw sarong halor kanika jingla jong ka jela ban sedang ya kajing sa mekikat jingdon jingem. Hakani kasngi lasam ikinikikat syakumba 1000 nyaus pa san pusaw ngut kinong yo mentoy kibalawan na khatpra telikisnong ha Mizoram. Ulat VK Singh ula ay kublay kinong yo mentoy kibala mi syakmat ban kersan bat ay mensiem yakani ka scheme.
Bat katung ila poi sakabakut jong kakubor kabalawan chapi naka Akashvani Shillong. Sashi por kata hakapor prabaji nginyesok bat ka Akashvani Delhi naka benta kakubor katin Hindi kaban buat pat kakubor katin pareng hakapor prakhatsan minute. Kani gadai ka Akashvani Shillong sengababan ap benta yaki kubor na Delhi.